Ba nyngkong ba dei ba ka jingbakla jong ki, ki wan survey da kaba survey tu. Nga ong da kaba shai. Ba nyngkong te ha ïalam jong nga de. Ho, la don lypa u line te. Katu mynshuwa ngi wan survey, ngi pyntip ïa i rangbah shnong. Em, khlem pyntip, mynshuwa ba nyngkong duh khlem pyntip. Nga ong da kaba shai. Oi, kaba nyngkong duh ba ki wan tang ki dkhar phi ong. Hoi, nga la long 9 snem. Te phi wan survey khlem pyntip ïa u rangbah shnong, khlem pyntip ïa ki trai jaka. Ha kiwei ki area mo. Ka dei kawei. Hangtei ha Plashan Nongbah lane ha Rongajari, ha Diwon ki la kylla lut ki rangbah shnong. Nga nang neh haduh 9 snem nang neh. Te khlem jingtip ïa phi ba sdang nyngkong hata phi. Te ruh mynta hadien, kane ka permission granted ruh, namar sop ba dei bapli ba ïa ithuh ithaw. Te ïoh ba dei kiwei de la shah byrngem shah aïu sa phi. To da dei kiwei pat kiba leh katu ka kam te mut dei hok mo te dei ba phim ba leh katu ka kam. Ba thoh ïa ki jingthoh. Nga ngeit phi la ïa tip namar ba phi dei Khasi dei. Phi dei ki Khasi. Te ki Khasi hi ki tip beit namar ka jylla hapoh Meghalaya ka dei beit ka private. Private land. Te haba ka dei ka private land barabor hi ngi donkam ban shim ïa ka permission jong u private owner. Okay. Te khlem ka permission jong u private owner, kumno ki lah ban survey direct, kumno ki lah ban shim ïa ka line direct te. Kata te ka dei kawei kaba nyngkong. Te kumno ki wan ban shim ïa kata ka survey line. Bad hadien kata kumno ki lah ban ai ba permission granted by the headman, haba u headman u la ïathuh ba u ong ba nga khlem ai. Te dei na ka daw naduh mynne ngi ïakren ba lada ka ïaid lyngba ka jaka ka jong ngi, namar ba ngi hap ïang beit mynta ka jaka la jong. Namar lada ka ïaid lyngba ka jaka ka jong ngi, namar ngi ngim dei tang marwei. Ka jaka ka jong ngi ka dei ka jaka lang, jaka paidbah. Mo, haba ka dei ka jaka paidbah ngi ong mynta, mynne la dep ïathuh ine i bah mo, kren no bah. Junior Power. Junior Power. To, te ngi la dep ong ïa kata ba na ka liang ka jong ngi namar ba ngim dei ka jong shimet. Mo, ngi don san tylli ki balang kawei ka jaka. Te lada ngin ai ma ngi ka long ba ngi leh trai khlieh, ngim lah ban leh ïa kata. Sngewthuh. Te na kata ka daw, na ka liang ka jong ngi, katkum ka komiti kaba la dep ïa rai bad la dep ïa shim. Kata ruh haba ngi la ïoh jingtip na kiwei pat ki briew, ym dei na phi bad ym dei na u rangbah shnong. Kata phi kaba long be-aiñ. Te ngi na ka liang jong ngi peit mo por ba ngi wan leh survey. Ba ngi wan ma ngi kein. Ngi wan khnang ba ngin ïa ïoh ki kyrteng jong ki trai jaka. Ba ngin ïoh ban ai jingpyntip officer. Namar kan ïaid lyngba nang jaka jong no jong no mo ngim pat tip. Te lada ngim ïaid kumte te ngin ym tip ïa ka jaka jong kan ïaid lyngba jaka jong ka, kan ïaid lyngba jaka jong ka. Te kane ba ngi wan leh survey ngi man kane long khnang ba ngin tip ba kan ïaid lyngba na jaka jong no. Te ngi shim kyrteng hato ka por te. Ryngkat bad ka jingleit lang bad i rangbah shnong te. Ban ithuh ïa ngi mo ba ka ïaid lyngba na jaka jong ta ta ta. Te hadien ba ngi la dep leh ïa ka survey pat ngi sa ai ïa kane ka notice kein ban pyntip ïa phi sha ki trai jaka. Kumba ka ïaid to ka line kein. Ka dei kein kata. Ka dei kata kaba phi leh tang ba long ka jingtip sha ngi kam poi te. Kam poi ha. Ka notice. Ha, khlem poi notice, khlem tip ngi shu tip da ki briew. Haba ngi tip da ki briew pat te kaba dei ka jaka jong ngi pat ngi ong ha kata ka rukom kein. Notice kaba la shah campaign mynnin. Te sa ïa phi men tip ki pat ïoh ïoh dar. Te nga ong ïa phi rangbah shnong, rangbah shnong bad kine kiba ong i Bah Kyrshan. Kyrshan ong i Bah ïa mynta katba phim pat ïoh ka order na District Council hi, te ngi ong ïa phi nai wan shuh shane. Ngor ba shnong. Namar baroh ki trai jaka ruh kim pat ïoh. Te phi leh rah shuwa kane ka khubor ha ka head jong phi ba kin beit shuwa noh na District Council. Bad na baroh, ba ki trai jaka baroh hadien ba la hun kine kren ta sa wan. Ta phi wan ba kane kumne ruh myntoi te. Ba survey ruh myntoi. Oh, myntoi ruh. Ïa, ngim dei re ba ngi wan ban survey mo. Te kata ka khubor ong ïa phi ba phi leh rah sha head jong phi. Pyntip ïa kata ban leh kloi noh ïa kata ka kam. Haduh ba la ïoh permission na District Council bad na baroh ki trai jaka haduh ba la ïoh hun lang. Ta phi wan survey ruh ka myntoi phi. Te phi wan ruh mynta long kumba jam mynta. Phi leh katu ruh phim tip ka khlaw jong no. Te ka mih complain leh shitu ruh khlaw jong no. Te haduh ban da shai lang. Kata nga kyrpad ïa phi ban leh rah ïa ka khubor ban pynbeit shuwa noh ïa kata. Shisha ka ngi wan ïa phi. Ngi ruh ngi mut ïa namar kata. Ngi wan ban ïa kynduh ïa ba shnong ruh. Nang ban ïoh ïa kren ïa pynbeit. Namar ba. Namar ba hangne. Kata ka ba shisha. Namar ba sa kawei ruh hangne hapoh, namar ngi rangbah shnong la kyrpad ban wan ban ïa kren wan. Namar kata. Mo. Te ka biang kam dang shu la ïoh ban ïa ban ïa kren ïa pynbeit mo. Tang ba nangne shakhmat. Nang ba phi ruh phi la ïa sngewthuh bakla, ïa la sngewthuh. Tang ba kaba ki la ïa bakla thoh ïa kumto. Nga tharai hi ba ki ong ba ka land of Church of God dei. Church of Christ. Church of Christ. Church of Christ. Hangto kan ïoh ba ki thoh noh kan ba, oh, ka dei ka jaka jong kawei ka balang ne. Ïoh ba ki la ïoh permission kan mo. Ïoh ba ki thoh noh kata kan. To ïa katu ban ai permission da i rangbah shnong te. Kumno da i ai permission na ka bynta kata ka khlaw balang jong phi mo. Ïa kiwei kiwei ruh la ai permission dei kan. To ïa kata ngi la ïa hun mynta mo namar na ka liang bah shnong ruh khlem leh, na ka liang jong phi ruh phi ong ba la kum thoh ba kam dei. Ïa kata ngim ong shuh tang ba ka jingkyrpad jong ngi mynta ka long ba kat bym pat ïoh ka permission na District Council. Namar sngewthuh phi ba ka aiñ khyndew shyiap ka dei ka District Council. Phi ruh dei Khasi hi ban bat ïa ka bor District Council ba ki syiem. Te namar khamtam dei trai shnong. Te kam pat ïoh ka jingshai nangta hi te ka mut ba pynshai bad ki shnong. Te une ruh ong na pynlait jaka jong utu ruh, pynlait jaka jong utu ruh baroh kumta kein. Te khnang ban wanrah ïa ka jingshai. Ynda la dep lut na dong sha dong te sa wan ruh lah ban pynlait. Dei ba shnong. Kata kyrpad ïa phi, mut ïathuh ïa ki bor ïa ba halor. Hangno dei ban ïathuh. Kata dei ka shong ïa phi. Mar kin ïaid lyngba nang jaka jong no jong no. Ngim pat tip. Ngim ïaid, ngim tip ïa ka jaka jong kan ïaid lyngba jaka ding, kan ïaid lyngba jaka ding. Te kane ba ngi wan leh survey ngi long khnang ba ngin tip ba kan ïaid lyngba na jaka jong no. Te ngi shim kyrteng tu por. Ryngkat bad ka jingleit lang bad ki rangbah shnong te. Ban ithuh ïa ngi ba ka ïaid lyngba na jaka jong no. Te hadien ba ngi la dep leh survey pat ngi sa ai ïa kane ka notice kin ban pyntip ïa ki sha ki trai jaka. Te mo nga te ngan ong beit direct kumne mo. Khnang ban shai kam kan. Te kumne. Haba ngi baroh ki trai jaka ngi la ïalum ïalang, ngi la long ka meeting bad ngi la ïarai ba ngin ym shah shuh ban wanrah ïa kane ka cast pipeline. Te na kata ka daw ngi la phah ka shithi ruh ka ki la dep ka shithi complaint kan. Dep ai lut. Te ban survey mynta sngi te tharai ba rukom kata te ym pat long re. Hap shuwa. Mar District Council ki ong ba kin sa phah ka shithi ki hap. Mynnin la ai YouTube. Ki hap sangeh kita. Te kat bym pat dep kata ka, kat bym pat clear na tu ka mut ba kata mut ba da leh sap sap makna ruh da leh marknat ruh. Ka biang kumta bym ta mo. Oh, oh. Lada kumta te ngi wan leh kynduh ïa phi. Ngi wan ba nang ban ïa beit. Ba peit kumba ka paw mo ngi la ïa ngi ruh. Ngi shisha kynnoh bad ngi ban ïa ka bor. Nga leh ngi wan nang der ba ïa. Ïa wan ban ba ngi la ïa pyntip hi. Balang U Khrist ka don hok ba namar ba la thoh kren. Oh, halor ka nongrim permission granted by headman la thoh te long dei hok hi ban kynnoh. Hynrei kiwei kiwei ki kynnoh ba dei ba nga ba dei ïa ka jong kita kum kita ruh la don dei. Tang ba long nga ngam shem dei, tang ba long ki shu kynnoh de namar ki ba dei nam ta balei ba ngi mynta kane ruh ngi la ïa pynlong meeting. Kane ha Plasha mo la ïa khot ki trai jaka baroh khoit lyngba i rangbah shnong. Ngi la ïa ai kitu ki notice ruh mynshuwa mo ki sa ki trai jaka. Tang ba nyngkong te. Te nga ong ïa phi rangbah shnong, rangbah shnong bad kine kiba ong i Bah Kyrshan. Kyrshan ïa ong i Bah ïa mynta katba phim pat ïoh ka order na District Council hi te ngi ong ïa phi nai wan shuh shane. Mo rangbah shnong, ka dei em. Namar baroh ki trai jaka ruh kim pat ïoh. Te phi leh rah shuwa kane ka khubor ha ka head jong phi ba kin pynbeit shuwa noh na District Council. Bad na baroh ba ki trai jaka baroh hadien ba la hun kine kren ta sa wan. Ta phi wan makna kumne ruh myntoi te. Ba survey ruh myntoi. Oh, myntoi ruh. Ïa, ngi ym dei re ba ngi wan ba survey mo. Te kata ka khubor nga ong ïa phi ba phi leh rah sha head jong phi. Pyntip ïa kata ban leh kloi noh ïa kata ka kam. Haduh ba la ïoh permission na District Council bad na baroh ngi trai jaka haduh ba la ïoh hun lang. Ta phi wan survey ruh ka myntoi phi. Te phi wan ruh mynta long kumba jam mynta. Phi leh katu ruh phi pyntip ka khlaw jong no te ka mih complain. Phi leh shitu ruh khlaw jong no te haduh ban da shai lang. Kata nga kyrpad ïa phi ban leh rah ïa ka khubor ban pynbeit shuwa noh ïa kata. Shisha ka ngi wan ïa phi. Ngi ruh ngi mut ïa nam kata. Ngi wan ban ïa kynduh ïa ka bah shnong ruh. Nang ban ïoh ïa kren ïa pynbeit. Namar ba hangne kata ka ba namar ba sa kawei ruh hangne hapoh, namar ngi rangbah shnong la kyrpad ban wan ïa kren ïa phi. Nam kata. Mo. Te ka biang kam ta sila ïoh ban ïa ban ïa kren ïa pynbeit mo. Tang nangne shakhmat nang ba ki ruh la ïa sngewthuh bakla, la ïa sngewthuh. Tang ba kaba ki la ïa bakla thoh ïa kumto. Nga tharai hi ba ki ong ba ka land of Church of God dei. Church of Christ. Church of Christ. Oh, Church of Christ. Hangto kein ïoh ba ki thoh noh kein ba, oh, ka dei ka jaka jong kawei ka balang ne. Ïoh ba ki la ïoh permission kein mo. Ïoh ba ki thoh noh kumta kein. To ïa katu ban ai permission da i rangbah shnong te. Kumno da i ai permission na ka bynta kata ka khlaw balang jong phi mo. Ïa kiwei kiwei ruh la ai permission dei kein. To ïa kata ngi la ïa hun mynta mo namar na ka liang rangbah shnong ruh khlem leh, na ka liang jong phi ruh phi ong ba la kum thoh bakla dei. Ïa kata ngin ong shuh tang ba ka jingkyrpad jong ngi mynta ka long ba katba pat ïoh ka permission na District Council. Namar sngewthuh phi ba ka aiñ khyndew shyiap ka dei ka District Council. Phi ruh dei Khasi hi. Ban bat ïa ka bor District Council ba ki syiem. Te namar khamtam dei trai shnong. Te kammat pat ïoh ka jingshai nangtei hi te ka mut ba pynleh shai bad ki shnong. Te une ruh ong na pyllait jaka jong nga utu ruh ong pyllait jaka jong nga utu ruh baroh kumta kein. Te khnang ban wanrah ïa ka jingshai. Ynda la dep lut na dong sha dong te sa wan ruh lah ban pynbeit. Dei ruh shnong. Kata kyrpad ïa phi ban pynïathuh ïa ki bor ïa ba halor. Hangno dei ban ïathuh. Kata ruh dei ka shong ïa phi. Na ïa ngi pynbeit na dei ta. Namar ngi hap wan mih ma ngi. Ïa kren ruh. Namar ngi wan ngi dkhar myntoi. Myntoi re. Na ba sdang ruh phi pynkut ruh dei kam jong phi hi. Tang ïa kata jingeh jong ngi, jingong jong ngi phin leh rah shatei. Bad na ka liang ki ki ong kumno. Baroh kiwei ki la sign, tang ma ngi khlem sign to. Katu ka kmie, granted by, permission by. La shah saw ha katu ka khun namar, oh, imat ïoh lehse ki la shim lun ha kano ka bank. Te kata ka daw wan kuri ke. Te ba wan shim um ki se. Tip ma hadien, imat hadien ar snem ban lai snem. Sa mih ba dei ka jong ka gas pipeline. Kam be-aiñ ta. Te la wan ïuh ruh te la wan ta hi. Phi ruh dei, phi ruh dei, kum dei ra ban. La la, kam ka, kum dei ra ba ong ba phi, tang ba ka kam ka long la long kumta te. Ka kam la long kumta te, la long kumba kheiñ poh te. Nang ban, nang ban, Namar thik kumba leh ka surok, ka speed ka por te ngi bud hangto te, ba ngat ha ki ïaka ruh, te kata por long ngi tip o ba dei ïaka jingkita, ïaka jingkita te nga te nga shu ïathuh tang ki kyrteng, te ki ruh ym dei ka sien ba nyngkong, ka dei ka sien ba ar. Ba nyngkong te ki trai shnong lane ki kino kino ki trai ïaka ruh ki khlem tip. Na ka liang jong phi ruh khlem tip mo ba wan nyngkong dei ki wan da ki dkhar. Itu ka long kumne mo, na ka liang ka jong ki namar ba ki dei beit ki ban ap. Te shane ruh ki pyrkhat, imat ka jaka shane ruh ka long kum shabar. Ba long sha dkhar. La ban dei. Te ka ba nyngkong te ta la ïa shai ki la biang. Ba nyngkong ba ar ruh ta tang ba ka ba bud te long namar ba ka ktien ba ka kam ka pher phi. Ba long ba ngi hadien ba ngi la wan ma ngi te ngim kham ïa. Em, tang ba hadien ba dep ai ka public hearing. Te mar shen dep katu la kumno kumno nga la dang bakla hadien shi bnai ei tharai. Te la wan sam shen katu ka kot. La dei ka agreement hi. La dei ka agreement. Ha kino kino por lah ban pyntreikam ïa katu ka jaka. Long la thoh kumta te la dei ka agreement haba ngi ki trai jaka ngi baroh hi ngim pat ïa shai, ngim pat ïa tip. Haba kumno pat katu ka kot la ïa sam te. Te la long be-aiñ te katu. Namar ba khlem jingtip, khlem kino kino, namar ba kata ka kot pat de ka la don ka agreement. Ïa kata te. La long kumba ïoh roit. Dei, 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 ïoh roit. Dei ba. Namar ka dei ka private land de. Ha, ka dei ka dei kum sha dkhar. Tang ba to ïa kata, ïa ma, la dep, la dep, tang ba kumba ong mynne, mynne shakhmat. Katba phim pat lah ban pynshai na District Council bad na ki trai jaka ka mut ong ïa phi ba nai wan shuh. La phin wan ruh ka long leh leh. Ïathuh, leit shatei sha ka head office jong phi, ïathuh ïa ka jingshisha, bad na ka liang ki trai jaka, kim pat shah. Bad kumjuh ruh na ka liang ka District Council ruh, kim pat ïoh permission, mynnin ngi dang leit complain sha District Council ki ong, ïa kane ngim pat leh District Council. Nai wan shuwa. U CEM ruh u ong ba nai wan shuwa ïa ki wan la sha la jising sa ai jingtip ïa ngi, sa kur ïa ngi ki ong. Kaba mynshai namar ka shong ha phi hi. Ka suk ruh ban ïakren bad dei para Khasi mo. Ïathuh sha head office jong phi ba kin leh noh kaei ka donkam hadien kata. Ngin leh da kaba khuid da kaba jai jai, ym dei ban leh sop sop. Namar ka jingkynnoh phi, phi ruh Khasi, ngi ruh Khasi. Ïa ban leh sop sop. Kata phi. Em, phim dei ban leh kumba ïathuh mynne. Haduh ba la seh paya ruh phim tip. Em, ba seh paya ka dei kaba mynshuwa. Ïa mynshuwa ka ñiaw kata ka. Ba mynshuwa. Na ka liang jong ka company ka ñiaw ïa phi mo, na ka liang company ka la leh bor te. Khlem da tip trai jaka la shu seh paya ym dei. Te hato kam dei ngin leh sop sop. Te ynda la wan ma phi mynta ka la kham shai ka kam. Te mynta ba don buk. phi ruh dei Khasi, nga ruh dei Khasi. Te la long kaba lah kumne, pynlait ïa kane ka jaka.